Jingpule ni kitab Prophet AMOS kalenong ka bakhandai kadekot bakat wei hadu bakat san hisien ka Sngi ngan sa panyang biang ikaying udabet kabala kalem ngan saram maramot iki kenro jongka kibala tawa ngan sa panyang biang eka na kajingjot ngan sa te biang eka kumba kalalong menhendai kenang ba kindup yo biang biaka edom ka badang sa badya kitu kijai penriu ki badon ka kerteng jonga uong utrai uban sale ikani topik thu kisngi kin sapoi uong utrai haba unong lur un sabut rengki yaw nong on bad ubayu so wa nyeuta ubabet sembai kilumba kin sajreng da kau wan bathiang bat kilum ren kin satut daka ngan sepen phai biang iki pai Israel jonga kin satei pen pha biang iki shnong ki bala jon bat kin sa shong haki kin sa thong iki beri so wan bat kin sa di yakawan jungki kin sa trei per ter trei pra bat kin sa ba meu so la jong ngan bu biang iki halakari bat enom dan shu ubarat yaki nakari ke bangala ai haki uong utrai uble jompi Jingpule nang gospel kat kum MATHEUS kalenong ka bakhandai ka dekhat bakat saw hadu bakat nyeu te kisenranu yo anes baptis kilawan shu jisu ban kali balisha mangi bat ki parisi ngisha jin it bun sien ndre kisenran jume kimsha jin it satya jisu la jubab pikme lenti bagi bala shakwer shakajin kawai poi kha poi man kinle susi kat bau nong lek kurim udang don batki dale le ru em hendrei kan poi kapor haba yaw nong lek kurim en shim no naki ha kata kasni tekin sa sha jin in don ubasar deb dakalin khot jan thamai ya ka jan ko barim lada kumta kaleng khot bathamai kan tari ka barim bat ka jingpei kan sakham he lemne judon ban bu ya ka wan thamai hakil wasni barim lem kumta kilwasni in pthai ka wan kan hot mat kilwa kin du ai em ka wan bathamai hakil wasni bathamai bat baro ar kinne ka gospel jong utrai